Kipat ba nongshong shnong jong ka sning nong po bat bernihat kia kenduk kawe ke jing kata kalong bakinya na shiliang ka surok ba national highway ka bayai lamba ka Ribhoi district. Ka jing angnut jong kipat ba ki Kwah bandon ka jingkieng kjat na sun ha ka ba khot ka tinongwe ka foot over bridge. Ka badai kalentia kjat banya na shiliang jong ka surok ha kitei ki shnong. Kumba kalong menta khamtam hanong po ka dei ka headquarter jong ka Ribhoi district. Kibriu ki balai bawan ki shem jing banyat na shiliang namar ka jinga stat ki kali tang bagi kendu jing henry ka wan ra ru ka jingma ki bayat bayang kumta ki nongshong shnong ki lapan sngo kalong ka ba idon kam pandon hapo nong po la kumnu artuli habar ni har artuli bat ho sning tang ka wei an shupan kan mau uba miral bonds mla ka nong po ulawan ra ka ne ka mat banya kren hapo ka ingdor ba thau an hakini ki snam ki paladam.